Perlok perjoda ke buram ya pi ngap ding sengap hai pi baro haga kerteng ujisu unang penem jongi. Ngas ngokomen man itu ya pi ba ublei udon ka kubor naga benta jongi haga naga sengi. Bat ngaduai kat bangi shashkor ya naga kubor ka jing shakri jong umensim akut kan kring yangi shaka jing e jong ublei. Bat hashwa bin sedang dongi na duai. Ablei ba kra badan bor bat ba ai. Me ublei badap yaki benang shajarong bat ikindau shapo. Haga naga por ngi wan daga donut ka batali. Pendap yang ini daki kentian ba em. Tu ai ba kani ka kubor kan kersiw ngi na kajing atia ba kan jaman sem bangin one pai biang syame ublei jangi na bangi pan kerteng ujisu. Amen. Ngaku aban sedang da kajing keli. Hatu pisai ini em ya ubreu ubala im palat pud. I kumba Ymdon jingkerman show ya. Ha kani ka klipmat. Ine pule ya kajing em jong uwai ubreu na ka Bible. I kumba ula im palat pud. Tungin na pasya ka Bible, paniya pule ya kajing im jong une ubreu ubala im palat pot na kajing ai jong ublay. Kajing kali jongi, ublay unle kumno ya kum kane kajing im. Ha kajing shar jong usem Hezekiah, ka rijuda kala roy bat kala par, kala manbha bat kala longba, kajing jong Hezekiah ya ublay, kala play ya kajing kang jong ki jingker ku beneng. Ka Bible ka ong, ha ka kitab ar chronicle, laipu ar ka ar kandai, ublay ula ashibon kaspa ya Hezekiah. Hadin kajing sensyar jang usim Hezekiah ukon jang Manaset. Hakertak badangkat arsnam ula kiu syakaket kumusim jang kajat ben riu Judah. Dong ini pule menta na kajing tho ar chronicle kalang balai pulai kat badan kong. Manaset ula long kat arsnam kerta haba usdang ban sensyar. Menta ini pule ya kena jing jang uni usemat temai samla hau ni la ai ya kot sada bat menta unta ya lanong bat temai jang ka jait ben riu Judah dong ini pule kumno ka jing jang uni kan pendap ya kena kot sada pi perlok happy bat hanga la ai ya kot sada bat ka jing jang i ka long kum ukulam ban pendap ya kena kot sada ngantip hakipor balayai kumno ka jing jong pi kalong handrai haba pai sha ka jing jong Manaset snausi ban ong kumuk pa jang uneus Manaset ulayai ya ka lenti basneu ka Bible ka ong ar chronicle laipulai ka baar but ulale ya ka basneu hakmat utrai kat ba kum ki jing ijli ki nangmane bleithau haba pule ya ka jing jong Manaset ngia i ya ka jing jingai jang na ublai handrai ka ne ka jing jingai jang na ublai la da chisin pet da ki khmat breu kalong i kumba uneu breu ula palat pod namar Ymdon's ubala tamlut hakikam sniu palat banyos Manaset Manaset ula pelang lut ya ki jinglong sniu baro hakijing jong hakijing ya dan ti jong i hang ne protei hoi ngia sngaw shaphang kine ki breu ki basniu harela ki sniu kan no ro ngamtip baki ngam tharai bakila palat pod ya ka jing sniu jong Manaset Manaset ubadai unang sensyar jang ki breu jang ublai haka jakabot ya lam ya ki haka lenti jang ka hok penban peti boleh kumno utau ya ki duan mane blai tau hapo ka yeng ba kentang jang ublai tong ini pule na ka Bible ar chronicle laipulai kerkat basan bat ulate ya ka duan ya baro upat ka beneng ha baro artli ki pelau ka yeng utrai kine ki duan kimdai ki duan ban mane ya ublai nong tau handrai kine ki duan kidai ki duan ban mane ya ki jing tau jang ublai kata kalong ka basneu da shisha la kata kalong ka jing sneu ka ba pi mla ban perkat hado bau breu uha ban tau ya ki duan mane blai tau hapo ka yeng ba kentang jang ublai kampat kut ya Manaset kata kalong tang ka jing sedang jang ka jing sneu jang om tang bau tau ya ki jaka mane blai tau handrai ulale ya ki kam khla ke ba compare sho ka Bible ka ong bat ulale syakita ke ba syong suid bat syakita ki nongle bertong bat ulale beman shibon hakmat utrai ola pengki bitar ya utrai yo ikane naka kitab ar chronicle lanang bat life like kat benreu hak bertai ke bangi ementa ya kum kini ki jaikam ngitip ya ki lani kum kini ki breu ke balai ikane ki jaikam ngitip ya ki satanis lani ki nong mane setan la kata kalong ke basneu ha Manaset kalong tang ka jing sedang namar ka Bible ka ong
tang ba open snew yala de. Tang ba utau ya kaduan mane blei tau haka jaka kentang. Tang ba o mane ya ki suit lani uwan si kita ki breu ba syang suit. Handrai umana set ukwaro ban pen snew wat ya ka jing jang ki wei ki para breu. Ka Bible ka ong haka Ar Chronicle kalanang kaba lipo lai kadekat kaba kendai Deu manase ula penbakla yaki Juda yaki ba syang ha Jerusalem kumta bakila kamle baman ban yakabala le ki jai ben reu yaki ba utrai ula penjat hakmat ki kon Israel pi ka long ka ai ban pen snew yala de handrai ka long ka ba palat put ban pen snew yaki wairo kumjo kane ka jinglong jong usaitan ubakwa yaka jingjat jang ki wairo kumjo Umanase ula pertubud ya ka jinglong jong usaitan la kata kalong ka basnew ha umanaset kampat kut kalong tangka jing sedang pi kum ki kimeki pa bo na ki kimeki pa hang ne pertai ha yalade kimbiang ki bakla tangba ya ki khon jong ki kwah ya ka babhatam handre umanaset namar ka Bible ki atho yangi ba uknya yala ujang ukhon kum ka jingknya ai ngo thang ar kis ar phuwai ka khat ka ban reu ula peniap yala ujang ukon ban pen snau bahaya ublai molek ubadawa daga snam breu kum gajing ai snau bah la daga ta kalang ba sneu ha oi ha umanaset kampat kut tang hangta hang nengi iya ubreu ubal tan ya ka temple ba khoi jong ublai shaki lulong klem trai hang nengi iya ubreu uba airong ya ka surok Jerusalem daga snam kiru khoi utrai hang nengi iya ubreu uba ka jing shapting blai kala kelon na ka jing berkat jong hang nengi iya ubreu uba kiskor jong kila kelut na ka jing maham yaki jing maham jong ublai hang nengi iya ubreu ubaka dono jong lasun syar daka jing snew barka jing dom ikumba ulam merah tam yaka jing map barka jing ia jong ublai ka jing keli hak negapor yaka dono ka badum katne utrai unle kumno bonsen ngi i yakum kine kibreu kiba yat ngai na ublai ba bonsen ngi ong yakum utai te tharai Ymdon lat show ban wan pai cha ublai tamba ka rukom trei kam ka jong ublai ka per na ka rukom trei kam jong ubreo ka Bible ka ong haba ka pop ka man bon ka jing ia jong ublai ka nang kham kraw rom san ka dekat ka ba arpel bon sen ngi ong balai kriu snew ki Islam hang ne pertai kat baki babha ki lek kloi ka daw ka long ba utrai kwa uno ubreo ba un poi syaka jingjat ba kumju ro da ka jingshisha utrai ukot ya usse manaset syaka jingkla ka bamud upa ya kinong ya tholapa ban khat ya ban tan ya naga wai ka sngi syaka wai ka sngi men sem jong oblai udet ha ki jingkang jong ki jong ka dot note jong usse manaset petip nakis juda bara us manaset ude us oba sanshar slam tam ha juda us sanshar hado san pau san snam ublei u ailad ya upentud ya le se ukon janga hakawai kasngi on wan pai hanre sngosi banong haba ublei upa yakinang maham penban upenyap yaki sngosi banong baka Bible kaya tho yang in wala utrai ula maham ya umanaset bad ya ki breu jong ki kentat ban syashkor anggap ten ublai haka kitab Ar Chronicle lipo lai kerkak basipel lari ki por sngoba kimla ban kersiu yang i ban penpai yang i syaublai ublai uhap ban pendan kam daki por sitam ban penkendet yang i te kumta haba utrai umla ban penjam ya ka dokno jang umanaset haki por sngoba uhap ban pendan kam daki por sngosi ka Bible ka ya tho yang i Ar Chronicle lipo lai gerkat bakhat we kumta utrai ula sya ya ki rangba sipai jang ka kunhun sipai Assyria ban tur yale ya ka Juda kila kem ya umanaset ke Bible ka ong ki pendait ya ki jing beno hau ki te ya ki kenjeri hau bat ya lam ya syakari Babylon parlok umanaset apat hadu ba utrai un pendenkam dak jing sitam balai bangabat pi ngin ha ban up tat hadu ba utrai un pendenkam dak jing pensitam la pi snau ba utit menta pleno la pi snau ba khat menta jubab no la pi snau ba uterwa menta pediang no snau si banang ba please manase ha ban penenkam dak jing pensitam ban penkendet ben reu ya
Oh anda lapoi hari Babylon. Haka jing syaring merah syari Babylon. Hangta ket, bor, syakri, syakor. Ki kinjri hakti bat ubno hakmud. But day hangta baus manaset ukin mau ya ublay bam jekod. Ka Bible ka ong yang hi. Ha ka jingshitam jang ula penret ya lade. Upai sya utrai ublay jang bat ukin rat ya ka jingarap jang Ubreu balapan hir dor ya ka kerteng utrai. Ki jinglek jang barok silenter kila pengki ya ka jingbitar jang utrai. Handrai mentah naka donor ka balapan pait daka pop. Ukaang ya ka kerteng utrai but hallelujah. Ki skor jang ublay. Kim day ke bakia kat bakim snow show ya ka jing yam jang unang pop ubakumune. Hallelujah. Ngina perkat ba umanaset Lamare tam ya ka jing ai jang ublay. Handrai haka klimat ba upai sya ublay. Uya ya ka dur khmat jang ublay ba po samrke ka ba angkon ngalaap laslem. Ublay ubang isyakri. Umday ublay ubakang kerdep. Ya ka jingkang haki khmat jangi handrai ukpa uba mare syangi bani kendo yangi habangi wan da ka jingkela ka bamud ka Bible ka ong ublay updiang ya ka jingdwai umanaset ar chronicle life lie ka ka bakhat lai ngamtip hangno pidan menta yole se pi sngau ba pilayat palat pud handrai ka jing jang umanaset ka ya tho yangi bangimla ban mare palat pot ya ka jingmap jong ublay ngamtip nangno pi1 yole se ki jingle barem jong pi kila khom ya pi ha ka jing ijli bar ka jingle ran yole se pi snau ba ka jing jong pi kala thok bria da ka jing sneu sudah yole se pi snau ba ka da not jong pi kala kelamau menta yole se pi snau ba ya pi la der por palat ban wan show show ublay handrai ka jing jong umanaset kaya tho yangi la da ki pop jong ki saw han handrai ublay ula ban penle ya ki kat kayor umanase hakasen ka menengkang usyam ya ka jing suk haka man sem ha pai sha ublay usno tho ba kalenti jang ka jing ka dai kalenti ha utrai ba menta ha ba yo ya ka jing ma open burut da kikam ka Bible ge tho yangi ar chronicle kalnang ba life lie ka khat ba khat san open kan ria na ka temple ya ki blay nong way but ya ki dur blay ka ba ula bo hangta but ki duan ki blay thala ki bala dan halor ulom but hakata ka temple kala yang but haki way ki jaka ha Jerusalem ukilut yakine baro syabar kanang ba but ula bread lut yaki pi umanaset Om tang bau yo ya ka jing mahap. Handrai ka jing trai bot ba jang ublay. Ula yo ro ya ka jing pentemai. Berkata ka dai ka rukam trai kam jang ublay. Yo le se pi menta. Habai pi pai sya ka jing Pi ba ka jat. Pi pai sya long yeng long sem. Pi ba ka pat ka pra. Ka jing long jang pi ka hier dor. Ka hier kerdan. Handrai ka jing jang umalaset ka ya tho yangi. Ba ublay ulang expert hakikam pentemai. IT sya ublay. Umanaset nakikinjri mau habo IT show belay upoi syaka cats biang sachisin tungine pule na Bible our chronicle life lie kat lie ublay updiang yaka jingdwai umanaset but ujubab yaka daka pelaya ban lek pai biang sa Jerusalem but sansyar pat sachisin kane ka penskam ya umanaset bau try ulang ublay menta yang abad ya pi paralok akan no utrang ban pentemai kadon not ka badum teleu kum ka jang umanaset kadon jaka ha ublay ka jingshai Ymdon ka jingmang ba jeleu ne ka pop ka bala saup tho palat ka ba ublay umla ban sait bat ban pengkia ki ketiba krau ki ba thau ya ka beneng ba di kendau ki dang kner ban terua mentah ban thau thmai ya pi bat yanga lengba ka jing jang umanaset ublay ukhat ya ki bana jan bat kita ki bala ya jengai palat ukhat to pai shanga bangan pai shapi ya keneng ye haka kitab Malaki lai kerkat hanyau ublay uang syo to wat pi yanga bat pin syam yanga namar bat pin wat yanga daka donut jangpi barok perlok sachisien nga kali pi hato pi syaya ni ya ubreu uba la ya palat pod ya le se ba pi sngau kumta pi sngau baki kam jong pi kila bon palat ki jing sniu jong pi kila thobria palat ki jing jong pi pi sngau kumba pi la ya palat pod na ka jing ma ka jing ai jong ublay handrei mentang ngajuba ngadon ka jubab na ka menta jong pi la pi gini ki breu kumba kila ya palat pod la ne pi sngau ba pi
Ikumba pila yai palat puhut. Pitip ublay unlay kumno. Ka jing jong umanase. Ka itu yang ini. Baka don ka jingkermen ya utah ubara yai palat puhut. Lada ka donor ka dum telio. Kum ka jong umanase. Ka don jaka ha ublay. Datikna pidon ka jaka ha ublay. Mentah. Wan mentah. Wan pi ki bana jan. Wan pi ki bana jingai. Wan pi ki bala mong. Wan pi ki bala pait lapra. Ka jing ai jong ublay ka dap biang yapi. Amen.